Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Uba marbot dekhar haga sengi palai ka khatwai tarik unailar arhajar arpuar ulalej ban pan jing betchai naga assistant food commissioner ka kong DBS mukhim halor ka jing betha ya ki dukan dedo ki badon harut surak banta da ki yet ki bayong sanpho percent. Uba marbot ulaong ban naduk menshua kam judon setia kanu ka jing penuit ya ki dukan dedo watla kumunong shong shnong udon ka jing sngokhia halor ka koit ka khia jong ki pait ba. Nrai ka sarkar kam dai ban su pendik than yakini gidukan ki basu em kamai jakpo kaba malumala nagani ka kam ka kong DBS mukhim ha gijing ekran bat ki nonglum khubor kala ong ba ka jing betha ya gidukan dido ha barok kawai ka jilla ban le kho ya gidukan kalong kat kum ka jing betha jong ka yeng bishar high court ilawan ban pan jing shai na kaliang ka jungi hakmat ka jungi Pat nakaliang kejungiru nilai diskus bon pha ki khamtam haba nilai i lingba kilat pathai bor haba gimi ya kini kidat sngi pa nakaliang ka food and safety bakala patha ya ki tukando ba ki hapan a ya kata ka rongsau rongli bahapan ta ya kita ki yit yong nang ni khmat bat habidei bat kata ka jingta rong Supaya ban pensyai ni bahan nakaliang i assistant commissioner la pensyai bah everyday makarong kadai bitik tang nak komentar tu ki ding sando mo dien ki ba pom ki mat ki do kum yo ding sando uba sao warong orange tik kan dai betang nam tau ding sando ban de ka do masi de ya ka do siar karong li ya ka do belang nak koi karong nakaliang kejungi ila pensyai habidai berkata kira kalau don kejungi keran showroom seneng lingba kejungi ketu kalap tai bor menit ba kumnu ki dukan do ki hapan ta kita ki yong kumnu ki briu ki papam do mo kintip ba kado kolong ke bawah lada kita kita ki yong kumnu kini isu ya kata kado bat kalong ka ba ma ya ki nong pam do ya ki pat ba makin litiet ki do bat kalong ka ba ma ya ki nong di do ru ke jo kapor mo ngim kwa ba kan don ka jing sim kabu na ka menta ki nong di do dan ni ki ba di do kham tam ya ki pat ba ki ba pam do mo la da ta no da ki yong kalong ka ba ma ya ki pat ba jing ba kim tip ka do kalong ka ba phan ka ba bit ka ba piang makin tiet makin bam apo ye tinggal keliru nak ka daw ba kimi kini baro mo namar ba menswa ngimju yi kini ki jingkha makin long kumne bagi hapan le kumne de menta kelami kansan kini ki jingkha nakaliang ka sarkar nakaliang ka food and safety bat kawai ka daw kalong ba wilayah tu ba kadon ka PIL na kaliang jong ka kunhun jong kipar celah ka kunhun ngamtip ka kunhun yu kota man pronounce ngam danang than kata ka Gian Foundation yu re ba kala ya ka PIL bat ha kata ka PIL kala don ru kata ka jingtho ka batho hideous tuluk mo kabam itana ban pet ya kita kidukan do hideous tuluk kabam itanat ban pet ya kita kidukan do kibadon hapo kejela kecui hapo sor bat hapo kisnong kita ki prepare kalau ke kapas musi nak kalian kejungi dengan syukur pat nak kalian kejungi ya i food and safety commissioner ba habis dai bakai yong soba wat lum pa ya kidukan do ba kimta ya kita ki yong mo mar kalong ka ma ya kipat ba kejungi ki nong pamdo kejungi ki budan hapo kejela ki budan hapo aka chat peri kejungi ba kinlet ban khiet ya kado mo ladak ta yit yong no kumnu ngintip kumnu ngin i ba kado kalong ka phan ka pasniu ban ngi kim tu kan ba
Mulai kita kibriu ki banabar. Ya particular ya kar kombam ya kar kom im kejuni. Haba pim stunat banpek tenai pet ken mo. Martani hi kajing ya bamdo ya dido kar kom im kejungi hangni apo kajela kejungi apo onot isi borok owe kalalong ado kipor inda ingkai mo. Kani hi kalade ka konsyor kejungi mo. Tinggi sekolah buat apa? Kibor, ki banabar, ki sedang particular. Habidei bat kini kar kombang kujungi kar kom im kujungi. De nila kerpa ya ka food and safety lingba ya Assistant Commissioner kong kim basnova nai pendik than nai haras than ya kinong didok. Kam tam kinong didok bulan ko sor ko snong prepare bat kam tam kinong didok kujungi bulan ko snong mulai. Nai haras than nai pendik than mar kini hi im kidon ya ka kam ka job bat ka livelihood ka jungki ka dei tanghang ni mo lada pi pendik lada pi haras than kan long ka ba ba yaki kam dei syo ka ba pendik tang nam tagi nong dido bat kan long ro ka jing pendik ru yaki babam do te ngala ong ya I food and safety Assistant Commissioner petlem yaki diary ru ken mo nakapor sa kaporu hatu kitu kimlong hidias tulukan ni iba kakno ka jing jabo jong ki diary ki bodon keleng apo store silom ki bodon hayau du ki bodon apus bejar ki bodon atem bijoy ki bodon keleng ki cekak ki baper ni ki sang malang ki lek ban kenra ki lap ya ka jing le si ki bodon ha ki diary mo Pidi masong tu shwa nang kong ba kadon albenta ke yo bat garut surok kitu ki bodon hayo ki la ban chubu tang de ki jat ki bakir ya ka tu kami jong ki bakir dedo but kitu ki ba di harut surok ki de ban ta yet but kenang ba kanum kata ya ka ni ka jing yo I palat ba ka do untuk ki haban ta lo kan menuru ka film ka ba ka yong ka pala menung 50%. Kadon kata ka PIL ngam tip ya kata pa de namar nga suyo I ka kum ke hukum na ka high court ni I ba kadon kata ka PIL tenri ka I ka PIL bat kumno ki ayu ya kata tinga ngam tip. Dei ka PIL kadon. Katu ka group ke pilati bi Kaugian Foundation ni ka I katu. MP kan kata ni na tapi kanong kata but kidai jing sisa lili kidai ban bu ya kadua hagi freezer ndai ban cubo lingkrang gum to hamada ten ring idang consider kata nomor beli nomor ba kani ka lomba kidang yele nungkong ki bakli kan ra dis mo tu ya ka jing dot jing sabru tingidang sya ki bakin le tang kato ten ring kam di ka bukun kin sahab ban suki kin hab upgrade di maki kenya raga jong ka kam naka diang jungi ngi pet ni trail kat bat ki dan ngi IT suki bakin self regulate bakin pet kin kmi hi raga jong ka kam nang ba ka kot ki khia jong ki pai ba nong bam kan nong ta kin ni ba no ki main road ki di banta ki dukan ha main road ngala batai na du basdang bangi don artli ka wei ka di ke yo kabaar kadai ki dukan harut surok kaba kentop ya kamot kran kaba kentop ya kamaliem ki kentop lut gitu barok ka ti ka mau lai ba ki barok ki badon harut surok hikin habanta lai pori ki bakin senai ka dukan ki bapli ki lai tri si toman upgrade ya ka dukan chong ki ka iga jing e pada bakin dang ta ya ka yong ki la tri kam kin suta film ya ka dukan ka chong ki ya ka tu itu yet kendian lakum num no siput si teng manta yong ikram ki banta full mereka di banta si banta banum yo I than direct yang tu kadok bat ke jing temu ka long bed ba num yo I persa kenya kadok ko ka kumba ka long ka basau ni ka beli nrei la da ki nong bam pa de ki kwa ban yo I kadok ki kwa ban tip menta mo ki ong bangi kwa ban da yo I ha swa bangin thiet ti ki la ban pan ni ki tu ki nong di ong so ba sa ba pen inga kwa ban chim tu kadok ni kadai kata tahaba pi kwa do kam de pi song nakali pinjungo nakali o katai ga do ka ba ibang pihar la khiar ban le thiet dari kada di bandon ke jing tu ba pi mot ban le thiet do em pi de ban song tu ye kan ni baleng ni ai ni bo ye ki rong ke belong specific ye ki ni ki ding shan do ya ka do masi ki ding shan do masi ka de ban long da ka rong so la ni orange den rei le se ki ba pli pa de na ka jing bom yo le se ka rong ni kum nong noi ki poi ru don ki ba thiet ka rong sao ru ya ka bang ni pediang ya kata ro nang ta uding shan do snyang ude ban long da ka rong li uding shan do belang ude ban long da ka rong stem
nang ta uding san dos yaro de ban long da ka rong lai lu ti pila ban ong kiding bale hab ai rong la ka jong ma ong yepi ba ki breu jungi ki customers jungi ki la long health conscious bhamata ki ken ko re ka kot ka khia la jong tenang tawat na peding ki khasi ru ki bon ba ong ngani la smo tanat palat ba la le kum la ki jong ki dieng na mar ni smo skemba habang itiet do kamut habang imbam ya katu ka we ka jai do kamut ngi la smo thu ti dieng ban cho do ude hang tu ti kadi kata kada henry pi de si kumba ngi la ya smo mene badon bo ong ba karong kadukan kasaw kumta kumni ti ya kan ni pedeng ong specifically nakaliang jungi ngim klem ong ya kadukan ba pi ai rong saw na pi ai rong ayu ru em then rei uding sain do ngi dak mention ba ki dei ban bot ya ki rong ki bangila ai karong jong kadukan jong ki la ban le kat ba ki ngobet tang ba ka dei ban long ka pasai ken pan yu i ka jaklia kan ni katai te le si nakaliang jong kinong di do pa de ki ngo suk la ni ki ngo aram ba ki la thiet tu ka do sorry ba ki la thiet tu ka rong ti ki ai no sundon ka tu ka jo ka ba mangingim don objection lo jong katangi pediang ka don ka kendon ti haba pi pen kenya kanu ka ante ka don hi ken ka kendon mo ka kendon ka la ban don ni haba ngi kren ya ki rot surong baro akan numha lut ha ka food safety pide mas mo tu shai kata ba ka jaka ka baki ki dia ka food safety jongi kam la ban le ru em halor ka jaka ka baki dia mo le si ki dia man tahang rot surok ha police bazar hang no kamde ka benta jongi kamde ka jurisdiction jongi bangin ya keren ya katuka jaka jongki lain no tang hada baki lalong palat ka jing isai met ka bobo ya ka balaban penlong ka jing mai ka koi ka khia jongki briu katangi laban ban ya trai rengkat bat ki department ki ba dei ban pet ba dei ya ka jaka ka puta amut ki laban le halor jong kata Henry habangi keren ya gini ki vendors pade mau ipi ki download ka jan ka juti ka ja ka do ka ki baro ki jajing ba hi habang ini kamut haba pi ong vendors kamut la ki street food vendors kata hoat ni rungi pet ni Henry ka min ka kam jungi ka bokong san ka de ban check ya ka quality ka jing ba jing liat jong ka bam ka di par kum jo ru ba kum takin ban ngin ya tre kat ba ki we ki department kenang ba lada ka hakanu ka jaka ka bakidon kamut ki diban song thu ken man numle ka jaka ka bajak khia ken ka bajobo jaban ka bala ban wan rai ka jingmai ka ko ki khia jong ki bri ndei ban long tang habala yo pisa kata kala biang klet lut ki baro te long kam dei ngilen kani ka diga routine inspection jongi ko ka ba nakapor sa kapor ngile ti ya ki tu ki ba ngilalap ba ki long ke la pen ken ya ki babon ki kendon ki ba ki haban le ka badon kam ken haban khang ken haban pen bah ken haban pen khot te nda ki la de pen khot nang tu pade te ki deban kin sungin sa sha ki bakin play biang ke namar bele ban die jing die bat ka ban die mar bam bat ka trai bat ka kata ka long unsafe kam long ka ba bha bat ka la ban pen men sa pun ban ni ko kot ka khia te na kata ka daw haba ni aila dia noi ki dukan marbam bakin penbhai ki dukan jungki kamut ki deru ban kloi ban khang sipor ke ni wat ya jing tre lang jungki namar ndei na ka benta jungi ndei na ka benta ka jing bah jungki bat ngi don na ka benta jong ka kot ka khia jong baro ki bobon ki bala ki ban ya shong thaj ban penbhai ki dukan jungki kadaw long ba kala long saba palat ka jing philayu i dala ki jongki kmat ba ka rukom di do kala long ka ba ni ting kala isai met chi shahi ka jing jaklia mo ni shong ha ki yeng paki ki yeng dolan ki ba bha du wow kat banda la poi ba ka kam le di do kamut kala poi ka condition jong ka dukan kala long jaklia sa ba palat na kan ban compare ya kata ti mo ki happy ban pen ko labun ngai ngi lale na du na mau kerwat ngi lale ya ka Riboy district ngi lale ya ka East Coast district haka jingken jonga ngala cross la kumno ya ka ars pa anyo pautali ki dukan ngila ata ka jurisdiction jonga ngi layak ta ka badang sa nga bangan le kalong ya ka Eastern West Castle district ka ba chen ngin sa le ikata di baro hi kin haban le kunjui na banta ka mo in the interest of public health mo ngi ong namata ka kwat ka khia lang jong baro but kumju ro ka jing bet jing biang lang jong kitu kinong bam nong di kinong dia ro kumju ting kinong dia jungi ki klet no pan man ya la di shwa ki perkhat shwa no tang ki customer mo tien ri ki de ruban perkhat ba ka help jong ki kalong ka badon kam hadu kata kena kata daw pin shemba
ni advice kiru bakin haban le ki medical check up na kapor sa kapor nang bantip ya ke health condition joki subo mentala da ki nong dia do kham tam ki song hang tu le si ki don ke jing sitom ka ba la ban penbit bat ki weipat ta kamut leng ba ka tu ka do ka bagi kita kala ban wan ra ya ka penbit jing pang sa ki weipat ki customers joki kan ni ka bu ya ke jing ya ka kharap ti ki de ban le regular check up na kapor sa kapor kenang ba kan num don kanu jing mai ki pat nyong ba tika do kham tam ka de jing bam ka ba wat ka balong ngi kenya ka ba ka de high risk mo ka bu buat ra ka jing ma but kumba new ko percent na ki jing pang ki ba don ka met ubri ki laban mi na ka do namar ka do ka long ka ba tan chibun ki knang jing pang kham tam ko kom di ko kom wang mo ka lada kam long ka ba bet ka ba biang la su plate leng hang leng krang kom tu kan ni ka long ka ba mensa ti nang ta ka daw ki don kam ban le sendong agar kom ka bedai yanang taru pada kidon kam ruban pen itu ya la dia da ka bakin don ya ki license ki papaka baro kinong di do baro i kinong di marba madi kidon kam ban sim ya ka license na po ka department jungi ka ba ya ka food license ki nang bakin na ban identify mo ikini tikani ka license ka de ka legal permission kabangi itu ya pi ya ka rukom ya ka kam ka ba pi pitrai no te ki de ban sim ya ka ni ka kabu ban wan chakmat ban le ya ka license